Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka jingpuson ïa ki kitab jong ka Baibl ryngkat bad nga. Ha kane ka por ngin ïa peit ïa ka kitab ka jong u Amos. U Amos um dei u nongïathuhlypa, kaba nyngkong u dei u nongrep bad u nongap blang lane u nongri jingri. Bad u dei na ka shnong Tekoa kaba don ha ka hima kaba shathie jong ka hima Israel, katba u ïathuhlypa pat ïa ka hima kaba shatei. Bad ngi ïohi ha kane ka jingïathuhlypa ka jong u ba u ïathuhlypa ha ka por jong u syiem Jeroboam uba ar, ka hima kaba shatei, namar ba une u syiem u synshar naduh 793 haduh 763 shuwa u Khrist. Bad u Amos ngi shem ba ha kane ka kitab ka jong u u ban jur ïa ka hok ka jong U Blei bad ka jingbymhok jong ki briew, ïa ka bainong jong ka pop. U shon jur ruh ïa ka jingdonkam ban don kata ka jinglong hok ha ka imlang sahlang, bad nangta u shon jur ruh ïa ka jingmane Blei kaba shisha. La ngeit ba la thoh ïa kane ka kitab da u Amos hi, lehse ki snem 760 haduh 750 shuwa u Khrist. Ngi ïohi hangne ba ngi lah ban shu kyllum lang kum ka phang pdeng jong ka kitab u Amos, ba ka jingbishar ka long ïa baroh kiba ïaleh pyrshah ïa U Blei. Bad ka jingaiei pat ka long ïa baroh kito kiba treh ban wan phai pat sha U Blei. Ka don lai bynta ha kane ka kitab jong u Amos. Ka bynta kaba nyngkong ka dei naduh lynnong kaba nyngkong haduh kaba ar, ka jingbishar halor ki ri jong ka pyrthei, kiwei pat ki ri jong ka pyrthei, kynthup ïa ka Judah bad ki Israel. Bad ngin shem hangne ba la thoh bniah ïa kine ki pop ki jong ki. Nangta ka lynnong kaba lai haduh kaba hynriew pat ka dei ka pop jong ki khun Israel, ka la kham thoh kham shai bad kumno ba U Blei u pynshitom ïa ki. Te hynrei ha kajuh ka por ka don ka jingkhot sha ka jingkylla, kaba mut ka jingkhot ban wad ïa U Trai. Te ha ka bynta kaba lai pat ngi ïohi ïa ka jingmaham ka jong U Blei ïa kata ka jingjot kaban sa wan. Te ha kato ka bynta kaba nyngkong ngi ïohi hangne namar ki pop jong ki briew, ki pop jong ki jaitbynriew, U Blei un sa bishar ïa ki ba la don bun ki jaitbynriew sawdong jong ki Israel ha kato ka por kiba la jer kyrteng hangne, kum ka Syria, ka Gaza, ka Tyre, nangta pat ka Edom, nangta ka Ammon, ki Moab. Hynrei ha kajuh ka por ba la ai ka jingmaham ban bishar ïa kine ki briew namar ka jingsarong ka jong ki, ka jingpynshitom jong ki ki khun ki jong U Blei, ka jingleh kmen jong ki ha ka jingjynjar jong ki khun jong U Blei, kumta yn sa pynshitom ïa ki. Hynrei ha kajuh ka por u Amos u pynkynmaw ïa ki ba U Blei un bishar ruh ïa ki Judah. Namar ba ki Judah ki la kyntait noh ïa ki aiñ kiba hok ki jong U Blei. Bad nangta pat u ong ba ki Israel ruh kumjuh yn sa pynshitom ïa ki na ka bynta ki pop ki jong ki. Bad u ong kin ym lait na ka jingshah pynshitom kaba long ka bainong jong ka pop. Te ha kane ka bynta kaba ar, kaba long naduh ka lynnong kaba lai haduh kaba hynriew, ngi ïohi ïa ka pop jong ki khun Israel, ka jinglyndet jong ki, kata ka jingïaid lyngkar jong ki, ka jingïaid jngai jong ki na ka mon ka jong U Blei, bad ïa ka jingpynjot ïa ki, ka jingbishar ïa ki, bad hynrei ha kajuh ka por ka jingkhot ïa ki ïa kaban wad ïa U Trai. Te ha kane ngi ïohi ha kane ka bynta kumno ba U Blei u jer kyrteng lyngba u Amos ïa kine ki jingïaid lait ki jong U Blei, jong ki khun Israel na ka mon ka jong U Blei. Ka don ka jingleh bymhok hapdeng jong ki ha ka imlang sahlang. Ka don ka jingïaid lyngkar na ka mon ka jong U Blei ha ka shongkha shongman, ha ka jingïadei para briew, ha ka jingbamsap, ha ka kamai ka kajih bad kumta ter ter. Nangta pat de kaba sngewsih ka long ba ki don kata ka jinglong kumba ki mane ïa U Blei na shabar, hynrei hapoh ki la jngai jngai na U Blei. Kane ka dei ka jingarsap ba kynja mynsiem. Ba ngi ïohi ïa ka jingkyntait ka jong ki, ki aiñ ki jong U Blei, ki kyntait ïa ki nongïathuhlypa ki jong U Blei, ki kyntait ïa u Amos ruh hangne. Bad ngi ïohi namar kata ba kane ka jingkyntait ka long ka jingkyntait ïa U Blei hi. Te hynrei hapdeng kane ka don ka jingkhot na U Blei ban kylla kaba mut. Hooid, na U Blei u la khot hi, ngi i ba ki la kyntait ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Bad kumta U Blei u pynbna ïa kane ka jingbishar halor jong ki. Lada ngin pule bniah ïa kane, ngin peit kawei pa kawei ka jingïaid lait jong ki, kawei pa kawei ka jingleh jong ki, U Blei u ai ka jingbishar. Te hynrei ha kajuh ka por hapdeng kane ka jingbishar baroh ka don ka jingkhot sngewbha ban wad ïa U Trai, ban wad ïa U Trai uba U Blei jong ki. Bad la ong hangne ba U Blei u khot ïa ki sha kaba kin kylla kaba mut, kin wad ïa ka hok, u ong ai ba ka hok, ba kane ka jingkhuid, ka hok ka jingkhuid kan tuid kum ka um. Kata ka dei ka jingkhot ka jong U Blei ïa ki. Te ngi shem pat de naduh ka lynnong kaba 7 haduh kaba 9 ïa ka jingmaham ka jong U Blei ïa ka jingpynjot kaban sa wan. Ka jingpynjot ïa ka pyrthei, ka jingpynjot ïa kito kiba ong ïa lade ki khun ki jong U Blei hynrei ki bym ïaid ha ka mon ka jong u. Ha kane ka jingïathuhlypa U Blei u pyni ïa u Amos san tylli ki jingïohi, ki vision. U Blei nyngkong u pyni ïa u Amos ïa kine ki puit. Namar ki puit ki dei kawei na kiba jia ha kane ka mariang kiba wan barabor ban pynjot ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ïa ka khyndew. Nangta u pyni ïa kane ka jingïohi ba ki don kine ki puit kiba wan ban pynjot, hynrei U Blei u la ïada ïa ki. U pyni ruh ïa ka ding, ïa kaban sa thang ïa ki, hynrei ha kata ka por ïa kane ruh U Blei u ong ap shuwa bad um shym pat wanrah ïa ki kane. Yn sa wanrah hadien, ban ïohi sha ki history ba hadien, ynda la pynjot la thang lut ïa ka Jerusalem bad ïa ka temple ruh. Phi, te kine ki dei ki jingpynïohi ki jong U Blei. Nangta pat de ka vision lane ka jingïohi kaba lai, U Blei u pyni ïa u Amos ïa une u sawar. U sawar uba thew, haba ki nongtrei, ki mistri ki thew ïa kano kano khnang ba kan beit, u don u sawar. Ynda la thew, la shem ba ki Israel kam shem beit satia. Bad kumta ka don ka jingmaham ïa ki na ka bynta kane ka jingbym beit jong ki. Te nangta ngi ïohi sa kawei ka jingïathuhpaw ba don une u shang ba la pyndap da ki soh kiba ïeit bha. Kaba mut ba ka ri Israel ka la ïeit bha na ka bynta ka jingbishar ka jong U Blei. Namar ba ki la ïaid pyrshah palat ïa U Blei. Bad ha kane ka jingïohi kaba san, u ïohi ïa U Blei hi ha ka jaka kaba kyntang, ha ka duwan. Bad kane ka pyni ba kane ka jingpynjot kan wan na U Blei hi, da ka kti ka jong U Blei hi. Te hangne ngi ïohi namar kata ba ynda ba U Blei u pyni ïa kane, u ong ki khun Israel, peit kane ka jingpynjot kan wan. Bad kumta ki dei ban kylla kaba mut, ki dei ban phai sha u, u ïai khroh ïa ki, u ïai ong ïa ki ba kin wan phai sha u. Bad hangne ngi ïohi namar kata ka don kata ka jingkhot ïeit ka jong U Blei ïa kito kiba la jngai na u. Ngi ïohi ruh sa kawei ka bynta hangne ha kaba la ong ba ïa ki khun Israel yn sa tai ïa ki ban pynïakhlad ïa kaba bha bad kaba sniew, ïa u kew na u stait bad kumta ter ter. Ban da ba la tai ïa ki, yn shem ïa ki kito kiba long shisha, kiba bha, kiba long u kew ha ka lyngkha ka jong U Trai, ki kin ïoh jingkyrkhu, katba ïa u stait pat kyntait yn thang. Te kane ka kitab ka pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingïeit ka jong U Blei, hynrei ïa ka jingbishar ka jong u ïa kito kiba ïaid lait na ka mon ka jong u. Hapdeng kane ka jingjngai jong ki briew na U Blei, U Blei u ïai khot ïa ki ban wan phai sha u. Bad u ong, haba phin phai sha nga, ba phin phai sha nga, ngan ai pat ïa phi ka jingsuk, ïa ka jingmanbha, ïa ka jingjahthait. Ha kane ka jingpule jong ngi barabor, ha ïa kane ka theology, ka jinghikai Bible jong ki Jiw, la ju khot ïa ki, kita kiba bha kum ki remnants, kiba sah, kiba dang ïeit ïa U Blei, kiba dang jan sha u. Te ka pynkynmaw ïa ngi ba hapdeng ka jingjakhlia jong kane ka pyrthei baroh, kaba U Blei un sa bishar, kito kiba ïeit ïa U Blei kin long kum kita ki symbai kiba bha ïa kiba U Blei un ïoh ban kyrkhu ban shong lem bad u. Lada phi sngew ba ka don ka jingkyrkhu, ne phi don jingkylli, sngewbha ban comment ha kane ka channel. U Blei un kyrkhu ïa phi. Amen.